Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kathan Sohra hakini ki khendiat tayo ki bala leto but hadu kini ki sngi kala saki ki jingbon palat ki nongwan jongok kai perthai ki bawana kalengkari India but nasya bari ru kumju Hendrai kini ki jingbon ki nongwan jongok kai kala wanra ru ki jingsu si bagi jingsu khia ka bajor ya ki nongsong snong jong kathan kat kum ki video no samla bari kupar melim ngap lapen I babon na gini ki nongwan jongok kai kim sut nyo ya ki jingitana jong kamar yang da ka bagi berat jabo hasilan ter ke Surok nanduk melim syadu Sohra Om tangkata Hendrai don ru ki bapenlong ya ki rut Surok kum ki jaka bam khana da ka bagi Shet ya laki jong ki jing bam bat hadien bagi ladap ki I no ya ka jabo ha ka tega jaka Nakaliang kahima Sohra laong bakala persyang ban bo I ki jing maham habon ki jaka baki nongwan jongok kai perthai kinom penjabo I ki rut Surok bat ki jaka jongok kai Hendrai kini ki jing maham kim pat saison namor ki babon ki nongwan kai kim sim khia lani kim buram ya kini ki jing maham Kahima Sohra kala maham ru balada ka ni ka jing berat jabo ka beteng kumni man kasngi om slam shu baka Sohra ka balong ka wai ni ki jaka jongok kai bapaw nam hakathan chatai lammi ngi kan kala long ka jaka ka bajabo Halor kene kahima Sohra kala kentui ki nong song snong ki sordar bat ki rang ba snong makin ai ka Jingïatreilang ban penne e ka jing khoj hakathan Sohra borok ka wai haringkat ka Jingïatreilang bat ka kunhun ki samla jong ka hima Sohra tourist assistance team जल्दी बोल ठीक है दे रोटी की खान चले रोटी ले जाना ना माही दो अपन ने तो निकाला इसका आगे में मिलेगा ना हाँ हमको मालूम नहीं था भैया हमको मालूम नहीं था वो बना रहा तो हमने बैठ के बनाया Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom Shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya